Sakhi au Khrist daga jingim babha. Ladon ga jing yat ba jong ikna samla ha England. Bat ki samla na keleng gi jaka kila kren khana sapang kumno ba yaka khubor babha jong u Khrist dei ban penbena. Don gi ba ai bat pen I jingmut ba en tho ki mat jinget rengkat ki mission jingkwa u Khrist. But en sam lang ba ki kot lang kedok. Ya lap lang ba ki radio. Lang ba ki pathai khubor ba menta. Lang ba ki kor dor yo I bat kiwei. Kawai ka kena samla na Central Africa. Ka yeng hapdeng jongki bat ka ong. Mangi habangi kwa ban ya lap ka khubor ba jong Jesus Christ. Sya gisnong gitaw, ngim jo pha yakinong yalab, negi kot kisla jingtip. Ngi jit yakilong yeng Kristan, ki ba imba, bat pha yaki, ba kinlech sa ha gita gisnong. Ka jingim bat kinuksa, babha jongki, kan wanra ka jingkala ha gisnong gitaw. Ka jingsneng, ublay utaw ya ka pertay ka ba itanat. Ka korson dor basay, bat mangi ngilong gisakhi.